Na Rympei U Hynñiewtrep channel nabynta ki paidbah Bri U Hynñiewtrep. Uba bindo lanong ubade uwei na kinong yalam balarang ba bha hakasan hima sima ulong bakajingwan ka seng san hima bathamai hapok ka KHADC kalong ka sngewtynnad namar baki paidbah ki ji batshania yakani ka seng baki dan kinong rim trekam ka bala ban ai jingkala haka synshar khadar baki paidbah menta ka kenti ki priang ya ka seng VPP. Uba bindo ulong baga jing pai khamat ki paidbah syaka seng bathamai namar baki dan kinong yalam kinong tre ka party ki barang thymmai ki bamdan kidak ban pentho bria yakani uba bindo lanong ulapan pau haba yakren bat kilap thai kubor hak apsan tri jong rampang araja aphusan kumuri urang ba ulakan tu yakani ka seng thymmai kaban sathau ya ka isi hapo ka KHADC baki day ban syakri hok ban kentai ya ka jing melin bamsa bat baki day ban synshar da ka bakhoj kumba ka nongrem ka ba ka party kala khlei bat kumba ki paidbah ki angnot bat khmi lenti ya ka synshar ka khadar ka bakhoj basuba habakali ya ka jing job ka khun jong u ka kong deiti majau namal ki laim khra constituency uba bindo ulong bau Kyrshan ya ka jong ka khun bakaya ai reng hakani ka election MDC hynrei khlem mi ban leksha Kyrshan ya lam election ulapan pau baka jing job ka khun jong u ka dei be halor ka nong rim baki paidbah ki ai ka jing Kyrshan hakani ka seng VPP ki dan kinong yalam ki ba pau lepa kumu ba aden ubala bateng kumu CM jong ka KHADC baru MLA nalor kata sawu MP jong ka Lok Sabha u Dr. Ricky AJ Sengkon bagi katok ani ngot ki dukhat ki badan lang kani ka kanhon thymmai jong ki ka bakila shimru ya ka simbol ha upra ka hakaba ula khring bha yaki paidbah nong rep baram tang yaki nong rep hynrei hayengi pendan kam ya upra ban pe yoskop ban pe yakoba laong ba bindo kumta kani ru ka de ka wei ka bala pen khring yaki paidbah ban ai ka jing Kyrshan ya ka VP bat kham tam ru ba kadang de ka party ka barang thymmai uba bindo ula khmi lenti ru bakini kinong yalam jong ka VPP bakin bat hakan nong rem lajong bat ban long kita kinong penya bantai ya ka imlang ka salang bantai ya ka jela ulong ru baki kyrteng ba job nakani ka party kide ki barang thymmai bat ki dan ki bampat tep AA bat ki dan pat ki balanang hakabaya dei bat ka election da ka bawom ba ka khun jong u ka ba job nengkong na ka party VPP ka dei ka balate ba namar kalayo ilot ya ka jingyat lenti jong u nado ka por badang red namar ula long teng u MLA MDC u CM u speaker bat kala tep lot kumno ka yat ka election bat ka khamsuk ya i dan bun ki AKA ki ba kongsan hapo ka district council bat ka ta kalong bakin penne pensa ya ka nongrem baladon lepa ka ba kongsan kalong bakumno ban penne pensa ya ka riti ka dustur laong ba bindo shu laong baka jingwan rong ki Bri U banabar jela bat nabari sya ka jela kalakeli bat ulakan tu ba ka isi ka ban sathau thymmai ha KHADC kan paidbah ya kani nalor ka tau ong ba dei ban paidbah ya ka khandau ka siap ya ka khai ka pateng bat kani laka trading license by non-tribal kadai ka waipat hakaba kinha panyada yaki Bri U barit jangi kinong khai barit hakaleng ka jala bat ka bakongsan kalong baki dei ban berking bha ya ka jing khai jong ki mende namar kani kadai ka badan ka district council haka state government hakaba kim dei bani kular ki license yaki mende